Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi bad ha kane ka video ngin peit ïa kane ka post kaba dang shu lait thymmai hapoh Shillong. Subscribe ïa kane ka channel bad turn on your notification bell ruh khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ban follow ruh ïa ka Instagram account ka jong ngi. Ka Meghalaya Society for Social Audit and Transparency lane ka MSSAT Shillong ka pynlait ïa kane ka post mynta u bnai 2025. Ka kyrteng jong kane ka post ka dei Junior Consultant. Kane ka post ka lait artylli bad ka jaka jong ka posting ka dei hapoh Shillong Head Office. Ka age limit lane ka kurta kaba heh duh ka dei 32 snem bad kan don ka relaxation haduh 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe candidates. Ka salary lane ka tulop ka dei 35,000 ha ka shi bnai bad phin ïoh ruh ïa ka housing rent allowance, travelling allowance bad kiwei kiwei ruh ki allowances. Educational qualification ka long kumne. Phi la dei ban pyndep ïa ka MBA lane post graduation ha ka management lane public policy lane development studies lane rural development lane social sciences lane public administration, population studies lane engineering. Phi donkam ruh additional qualification ha ka statistics bad data analysis bad phi dei ruh ban ïoh 55% marks shaneng ha ka post graduation. Kin kham ai preference ïa kito kiba la don 2 snem experience ha ka monitoring, evaluation bad planning bad ïa kito kiba don experience ha ka data analysis, research and documentation bad ha ka rural development ruh kan ïarap bha ïa phi. Kin kham ai preference ruh ïa kito kiba tip bha shaphang ki developmental lane welfare programs ha ki rural bad urban areas bad ruh ïa kiba don experience ha ki government lane semi government organizations. Kane ka post ka don ïa ki task bad ki assignments ha ka Khasi Jaintia bad Garo region. Phi dei ruh ban nang bha ïa ka local language bad ïa ka ktien phareng. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kane ka post phi hap ban apply online lyngba ka link bad ïa kane ka link nga la ai hapoh description jong kane ka video. Phi hap ban apply shuwa ka 14 tarik bnai April 2025.